Khublei palok bai Ïaphi baro ban wan sha kana ke channel kumta palok lat pi perkhat ban thit phone house name arhajar arpheun riu te page pura ya kana ke video lam kumta phila ban mat ya ka jingdu nong ke bakrau kayu jongki smartphone kan sakala khongpong house name arhajar arpheun riu ki don bun ki phone ki ba I bha hanre ki la ban wan ra Ïaphi ka jingdu nong ke bakrau ha ki por ban wan manta ka sngi ngan ni thu Ïaphi shphang laitali ki jai smartphone ki ba phim de ban thit setia house name arhajar arpheun riu langkum ta baro ar kapisa bat ka data jompi kala ban don ha ka jingma page bhaya kana video baro kawe namar ha ka bakut ngani thu Ïaphi kano ka phone ka ba bha tam ban thit house name arhajar arpheun riu page perlok house name arhajar arpheun riu ki apps bat kin jingdon kam jongka AI kin long ki ba hadu kata kata bagi phone ki ba don ya ki processor ki ba rim kinam ya be setia lada ka phone kawan ra rengkat bat kine ki chipset ka Snapdragon 600 series bat ka MediaTek G series bat ka Helio series ka barim bat ka 2GB lane ka 3GB RAM nang ta kane ka phone kan sedang ban lag ban hit bat ban yaj slim hapo kan riu benai bat ka jing ka bakrau tam ki apps AI hakalawe ka satellite calling bat ki update bat thamai jongka jinya da ki long ki ba ban shim ha ki ki phone kumta la de pikwa ya ka phone house name arhajar arpheun riu kade bandon amduna ya ka Snapdragon 7 series lane ka 8 series minimum 4GB 8GB RAM bat UFS 3.1 storage ka 4G kan sakut no house name arhajar arpheun riu yan pen baru ya ki recharge plan bat ka jing pendon kam internet kanang q bat ka teknologi kanang kelah ka satellite calling support ka eSIM support ka 5G advanced band ki phone claim kine ki feature kin sakala long ki teknologi ki balarim kemud ka network issue call drops slow net bat apa pikwa man pendon kam ya ki feature ki bat thamai pitcha pan bor ya lade hi ban thet ya ki phone thamai ban yo ya ki feature kene ka long ka ba ma tam perlok ki phone ki ba don ha ka dor ka ba bit tam hanrei don ka guarantee ka security update pat phim yo ka don risk ha ki battery ban blast ban pte kan don ka jingma ka bakrau ban leak ki data ka phone jongphi bat ka ba kongsan kalong ba kum kine ki brand ki jano na yu hapo chis nem ars nem ki service center jong kiru gimdon kumta bun ki bru ki brand no ya ki phone jong ki tang namar kane daw kumta house nem arhajar arpheun riu to page bha ya ki lightly ki minimum 5G plus satellite tech bat ka processor ka babha ka trusted brand plus updates bat haoj perlok ka jing sngain ki data bat ka jing long kerpang jongphi baro ki yada bat ka mobile phone jongphi kumta wat het ya ka phone ka ba pensyong nong rim tang ha ka jing pen I bat ka kamera jongka kumta la phikwa ngan batai ru ya kine ha ka video ka babut ka phone ka ba bhatam ban thit house name arhajar arpheun riu ke ka brand ka ba kham shirkhe ke ka phone ka ba don ka jingma ka ba krau tam na ka jingsha thok sa comment section ke ka phone ka ba perkhat ban thit house name arhajar arpheun riu lane fi ka ban up ya ka video ka ban wan la fi comment nga fi ka video bangan shna halor kane kanu ka phone ka ba best lane kanu ka phone ka bas new ka ba ngimde ban thit house name arhajar arpheun rau sa comment section la repi sangat nat ya kane ka update to like share bat subscribe ya kane ka channel khnang ba phin thit tang ya ka ta ka phone ka ba long future proof